Ha ka miet khawai bakhraw ban dup sa. Ka jingpule na kitab Banyngkong jong ki Syiem, ka lynnong ba 17, ka dkhot kaba 7 haduh ba 16. Ka wah duid ha kaba u Elijah u la rieh ka la rngat noh, namar ba ym shym don slap ha ka ri. Te ka ktien U Trai ka la wan ha u, ïeng joit khie leit sha Sarephat, kaba hapoh ka hima Sidon, bad to sah hangta. Ha khmih, nga la hukum ïa kawei ka riewkynthei kaba hangta ban bsa ïa phi. Kumta u la ïeng bad u la leit sha Sarephat. Bad haba u la poi ha ka khyrdop jong ka shnong, ha khmih, la don hangta kawei ka riewkynthei kaba khar dieng ïap. Te u la khot ïa ka bad u la ong, sngewbha seh wanrah ha nga khyndiat ka um ha ka khuri ba ngan ïoh dih. Katba ka dang leit ban shim ïa ka, u la khot biang ïa ka bad u la ong, ha wanrah de khyndiat u kpu ha ka kti jong phi. Te ka la jubab, kumba U Trai U Blei jong phi u im, ngam shym shet ei ei, don tang shikham u purew ha u khiew, bad khyndiat ka umphniang ha ka jingdiang rit. Bad mynta nga khar dieng ïap iwei ar ba ngan leit shet na ka bynta ïa lade bad ïa u khun jong nga, ban dup ïoh bam. Bad nangta ngin sa ïap. Te u Elijah u la ong ha ka, wat sheptieng ei ei, khie leit bad leh kumba phi la ong. Tang ba shet nyngkong na ka bynta jong nga uwei u kpu barit na uta u purew bad sa wanrah sha nga. Hadien kata sa shet na ka bynta ïa lade bad na ka bynta u khun jong phi. Naba U Trai U Blei ki Israel u ong kumne, u khiew purew un ym thylli bad ka jingdiang umphniang kan ym suda haduh ka sngi U Trai un sa phah slap halor ka khyndew. Kumta ka la leit bad ka la leh kumba u la bthah u Elijah. Kumta ma ka bad ma u bad kiba ha ïing jong ka ki la ïoh bam bun bun sngi. Khiew purew um shym thylli, ka jingdiang umphniang kam shym suda, katkum ka ktien U Trai ïa kaba la kren da u Elijah. Ka ktien jong U Trai. Ka Salm kaba 4. To pyntynshaiñ ïa ka jingshai ka khmat jong me ha ngi ko Trai. Nga la khot, te U Blei ka hok u la jubab ïa nga. Na ka lanot me la pyllait ïa nga. To sngewsynei bad to shahshkor ïa nga. Phi ki khun u briew, sa katno ka burom jong nga. To pyntynshaiñ ïa ka jingshai ka khmat jong me ha ngi ko Trai. Kan shah pynjah burom ba phin ïeit ïa ka kam kai bad wad ïa ka bym ler. To pyntynshaiñ ïa ka jingshai ka khmat jong me ha ngi ko Trai. To tip ba U Trai u leh kam phylla ïa kiba ïeit ïa u. U Trai un sngap kat haba nga kyrpad ïa u. To sheptieng wat leh pop, puson ha la ka jingthiah bad to jai jai. To pyntynshaiñ ïa ka jingshai ka khmat jong me ha ngi ko Trai. Bun ki ïa ong, kaei kaban ai jingsuk ïa ngi? Me la ai ka dohnud jong nga ïa ka jingkmen kaba kham khraw ban ïa kaba ka jingpahuh u kew bad ka waiñ bathymmai ka lah ban ai. To pyntynshaiñ ïa ka jingshai ka khmat jong me ha ngi ko Trai. Ka jingpule na Gospel bakhuid katkum u Mathaios, ka lynnong ba 5, dkhot 13 haduh ba 16. U Jisu u la ong ha la ki synran, phi long ka mluh jong ka pyrthei, hynrei lada ka mluh ka blad noh, da yn pynbang pat ïa ka? Kam larkam ei ei shuh, lait sa tang ba kan shah bret shabar bad ban shah ïuh ha ki briew. Phi long ka jingshai jong ka pyrthei, ym lah ban buhrieh ïa ka nongbah ba la tei halor lum. Lymne ki briew ki thang ïa ka sharak bad buh ïa ka hapoh ka pyrha, hynrei ki buh ïa ka halor ka diengpynïeng sharak, bad ka ai jingshai ïa baroh hapoh ïing. Kumjuh to ai ba ka jingshai jong phi kan tyngshaiñ ha khmat ki briew, ba kin dup ïohi ïa ki kam babha jong phi bad kin dup pyndon burom ïa U Kpa jong phi uba ha bneng. Ka Gospel jong U Trai.